Ki samla pulianas hastap jong ke seni baar kilami biang ban bu jing tho ha office jong ke DHS ban pin pau ya ke jing bom yaj bet ke exam bat ke result jong ki staff nurses shispa andrip sautli ki post kila keno ba ke ru kompanya ya ke exam bat pin mi result kadon shibun ki jing bakla ha ke ba ki jing keliru kila wan na shabar jong ke syllabus usamla lur step nongrum ulong beki samla kim pirsha ya karu kompanya ni bishni ki weipat ki samla hinre ki dawa ba ka DHS kadai ban penbet ya ki kinrum kinram bat penshai halor ke jing bakla ulong ru ba ka sarkar kadai banthung da ka independent inquiry ban tokit benya halor ke ni ka jingjia namar ka ni ka long ka jing bomla ban smothu ne lekhna Ulapin pauru balada lap jing bakla ha ke ru kompanya ya ke exam dei ban pin shitom kat kum ka an kite ki samla kila pin shairu ba kim persha iki weipat ki badawa badai ban ya shikmat khamtam halor ka jingmi result kajingwan jungi minta kasini kalong ningkong ngi kwa ai ka bangin pensyai syakitu kiba keren menen kiba mi haka news menen ka baong ba mi saki kena kiba pas ya ka staff nurse exam hang ni kajingwan jungi kamdai na kabenta kajingle kajungi kamdai na kabenta kiba pas ni kiba fail mo kajingi yang kajungi hang ni kumba POE ya karukom nado karukom mi result hadu karukom set ni kijing keli but hadu kiwe ki jingle ha kabaya dei bakani ka recruitment process kalong kaba thurmur lane kalong ka bomya bet ka bomya renti ha kabaya dei ru bat ka rukom mi jong ka result bat ka rukom tho jong ka exam gitu baro ki dei na lengba jong ka meeting ka bangila dat ha ka khat khandai tarik jong banai ba nyau bat ha ka apsau tarik jong banai ba nyau hadin jong ka tu ka meeting niyo ya uniuso ubalong ka result ka ban mi kamploy bat nalor jong kata pakai exam kan kamlong fair nim ong ba pakai exam kamlong fair nambar bangim yo ya ka ban yo i shabaro ki center tang ba katun ka jing yo i ka jongi katun ka jinglap ka jongi dei na ka daw jong ka jing pen mi result ka ro kom pen mi result jong ki ka balong ar laisin ya ka ju ka exam but ki result pat ki bayar fair kani ka dei ka kata ka jing yo i ka jongi but sa ka wei ru ngakwa ban ong baladang ila kuliah ladang ila kuliah ya ka kot ka jongi ngin jen dalalap ya ki jing bakla nim ong baka question ka bagi set ka dei ka bakla namar bangim tip tamangi kwa ay clarification halor jongki jingkeli ki bangi don ye ki doubt ki jongi kum kini ki jingkeli ba kandai teli ay ki jingkeli ki bangi shim na kitu ki question fi baki a ki baki set baki long ki bangim smothu ki bangim pei phang kum ka jingkeli which of the following is the complication of tonsillitis hakabaya dai bat kaniye ngibo ro hi ka explanation the most common complication of tonsillitis is peritonsillar abscess also known as quinsy. This is a collection of pus that develop between the tonsil and the throat wall. Kat ba ka option pat kamdai ka quinsy kat kum ka answer ki ka baki provide ka option pat kadai penman ka otitis media hakabaya dai bat kani ka question but kiwe ro ki question ko mangala submit sa pi ya kani ka jo ka memorandum ya ka ba piyo ya ka ban go through the halor jong kani ka phang ni kwa ban pansyai ya ka ba nimwan hang ni da ka banta ki ba pas da ka pila ban ong bangi bisni ya ki ne bangim kwa ya ki ya ka ba kinyo kam hot ka dei ka hok ka jong pi ya ka ba pinyo kam aba pila trai hok tang ba habayo ipat ya ka jing thurmur himla ban shu haprep ya ka khmat ban long ban perkhat tang ka maladi pide mit perkhat lang ki wei let's see pidon na pedeng jong ki ba mi menen let's see ki yo tang ripun riu maps nimla ban ong bak maki kin yo ai ka ban rung da ka baki no ai kitu ki ba yo nyo pho ar ki ba yo nyo pho lai maps nimla ban ong ya kata but don't ru kat tu kat ni ki candidates ki ba secure ya ka 72 73 lane 71 marks kiba kim don ha ka tu ka second list kat ba ha ka tu ka third list ngiyo i ki marks jong ki 171 72 ki don ki ba yo 70 ki don ki ba yo 69 kat ba balay ki mention ye kitu kum ye kitu ki roll numbers kum
kum ya rule number 72 or ya ka marks ka ba ki secure 72 ki yo hadu arpun riungut ki candidates kat ba ki display tang arpu arngut ki candidates syai ki ja kita ki saungut ki candidates ba kim display lang iki marks sabak ki yo 72 balik kim display lang iki and then kidon kitu ki bayo 70 kidon hadu arpu prangut ki candidates ki bayo 70 kat ba ki display tang arpu arngut syai ki riungut ki ja kita ki candidates ki bayo 70 hi dak kejuk ka marks ba ki yo balik kim display lang kum yakiru but kum tater ki bun ba ki candidates ki ba secure ya kijuk ki marks tambah kim display ya kita ki marks ki jongki takan ni kadai ka question ka jongi but ngi kwa ruhi but kubala tho haka ni ka memorandum ka demands ka jongi kalong haswa bangin poi shakini ki demands ngi kwa ban ai ya ka government aku sau kenta nang ni chakmat ya ka ba kin verify lene ya ka ba kin clarify gitu ki question ki bangi don doubts ngimong baki de ki babakla tamangi kwa ay ka clarification halor ka ay kamat baka tu ka question kami kumto but balay ki options ki long kumto kum ha ka bayade but vitamin D deficiency ka vitamin D deficiency always not do class 5 ngitip baka day deficiency jong ka vitamin D ka day be ka rickets kat bahakal ni ka ayu hakani ka question pat kawan ka osteomalacia ruhi ta okay ka osteomalacia ru ka day ka deficiency jong ka vitamin D tangba hang tu kim ai ka option both A and B kim ai ka option ka baha answer ki pat ki tho both A and B ka bumut kumlo kata ka bumut kitu ki batik A ru la rong la do A shimax ki batik B ru la do A shimax tengi kwa ka clarification halor jong kini ki question ki ba ngibo kandai teli ki question ngi kwa ka clarification halor jong kini ki question bat kata ka dai banlong hapo jong ka apsau kanta lada ki feel ya kaban ayu ya kaban staff nurse but nalor jong kajing scrap ni kerpa ka government bahkan initiate ya ka independent judicial inquiry halor jong kanika examination halor jong kanika recruitment process but lada lap ya kino ki badon kti ha kabayadai but kini illegal act kabaki kile kamut la day ya kabakin terminate sundan kumbangirung induk kam namad tang kiba pas kiba le kiba terai shitom hele kiba feel lu bapli kidon kiba terai shitom kiba penlut miet bat sni ya kaba kinle e kaneka exam nata kadaw dakabangilan ya kamala dia ngiwan hang ni ya kabangin pensyai ba tang kiba feel lanit tang kiba pas kiba terai shitom kiba feel lu kitrai shitom handai dai na benta kini kirukom long turmut baka kalalong bakin feel let's say namat hang dia kapen confuse ki kumno ya ka bakin answer kanu ka answer ka badai ha ka bayadai bat magnesium ya ka MMSRB ya ka bakin scrap ya ka whole recruitment process kublay shibun nakaliang dumi ha ka bayadai bat katu ka jingong jong ki to giveaway ki bapas ya kanika exam let's say ka jingmi jongki kumenin ngayo i baka jingmi jongki kala bandai na ka pressure jong no nimla bantip lani kala bandai na ka hok ka jongki hi nimla bantip ya kata lada kila tray hok lada ki scrap ya ka exam lada kila eri exam lu kinumdon jing phe lada kila tray hok lada kila minot shisha kamut lada le exam shipausian lu kinla ya ka exam. So what's the difference? Mlay ra la dakin haba pila tray hok te pinyo hi yung so jong ka hok jong pi te nakamenta kani ka ayu nabenta kani ka jing dawa jongi kamdai nakabenta ki bapas na ki bafir ngiyeng pedeng bat ngiyeng nakadaw jong ka jingle thurmut jong kani ka recruitment process bat sakaway hadian bangila adep ya ka meeting ka jong ka laipo tarik ka tu ka meeting ka bangila don bat I health minister kidon lightly kijingkeli hibawan out of syllabus naka okay direct naka management but naka administrative kijingkeli kibawan naka management but naki administrative te halor jong kiniru ni kwa clarification balay ba don ki question
kibawan na bar jong ka syllabus ni kini pralok bayawan lah kan mo hari haka jing ngalang meeting ke jing kabangi adem sibun ni aso ki e ki makinas ki syam mo kanta mi ke exam ke bala adem kum tu ni kendu ki nas ki bala adem ban exam sibun ki e ki bakiman bat ki ong ba ki askor naman mentah akan ke exam yo ban rai ki question paper sayeng teringkat ki question paper baru ni te ki mak kan ni yo te halor jong tu di kumbang la ada keren haka meeting ka balai ko bala adem bagi ong ki invigilator ki baki pha ingi ki la ada ban training hoi kata ngim lan mo nama don ki center ki baki invigilator ki strict don ki baki strict ki invigilator te halor kata ka phang ka ba don ki staff na ti bawan ban ong chingi mo ba yo le se dina itu nama ko bangi te haka on archi la dangi bakala kindia kam nombri chatu ni ingin kam ke mark si ladu te halor joga tu ki bun ki bas ho penut ken nama bele bas la tu baki la le abha te halor joga tu pa ki na DHS ki ong bakla pensai segi ko mamnen ni bami kami ko ong kam kira kalian lo na DHS bakin pensai segi ba ki vigilator ki along well trade handai ka ba ka paper ju ki pa ba tho haka question paper ni yo ki set E B C and D itu we staff yo ka set E kata ki pha ki vigilator ki pha tho do number ha po jo ka tu dia iwe invigilator de lawan ban check itu nama ki dan ki ban check ban ha ban sign ki dan ki ban IT question paper control de lawan check ti iwe ki pha pendam ka tu ipha wood yong e ka pada number ron ti iwe yong ka pada alphabet de hang tu ni la lumaran ka tu ban ha ban tik de le se na ka turu yong ngal adu ki mak te halo jong kata ka jing ka rum keram jong kane ke exam ka menta kalong sisa ka pendu mentim ye ki ba ko oi ki ba kuliah bhai ba le bha ba kecil kelir ko bangi wan ban bu hangi kalong ba nadu kasir ka bani kong ka bani ka result ko oi kembal adep ka kontrak ni ka jing ni ka jing ha ka tu ka foru ni ba ka adan uso ham ka kontrak ko padan tu ka kontrak ba pen ni life pa atusan post ha tu ni ba ka sarkar ka pen ni shay ki dindawa ki jing ba ka exam ba ka result kan ni hadin sen itu a baro ki di banlong ki ba kun pen lang i baro dah halo tu katahi bangi kwa ba sibun ki question kembali itu brother menen ko hila on ha tu ba kidikili kilong kila ai ki SQ ki badai kedai ka tu ka tingpet jungi ha ki SQ na DHS kila ai bakla rupa kumbai brother la pen shai ba ka tu question ha jungi ka set kadai 58 ka tu question pang ba ujo ka ki E and B semaki ni nak kelas tu lupa bakal arong rupa naki kalau pun gitu kiki bakal lagi pak baki kibos bahalor ke pensai ni mo baru sikatan ni step baru ni dah kiki ko staff na andai nyem nuat ban sakmat ban pal ka kiki andai dei ba kumni ba i wan ban sakmat ban yo kata kadi pensai naki halor kini exam perminta